Ki khubor kiba bniah. U Myntri ka tnat ki kam bar ri u Dr. S. Jaishankar hynne ka sngi u la ong ba u krai mynta u la kiew ha ka liang ka jingdonkam ha ka pyrthei hapdeng ka jingwan ka Covid, ka jingkylla suiñ bneng bad ki jingkynad. U Myntri u la ong ïa katei haba ai jingkren ha ka jingïalang hashwa ban plie ïa ka jingrakhe ba shisnem jong ka India ba la tip kum ka International Year of Millets 2023 ha New Delhi. U Dr. Jaishankar u la ban jur ba u krai u long uba donkam na ka bynta ka jingshngaiñ ha ka liang ka bam ka dih, kumjuh ha ka jingïadei hapdeng ka ri bapher bapher. U la ong ba ka khlam Covid ka dei ka por kaba pynkynmaw ïa ka pyrthei kaei kaba ka khlam ka la lah ban leh haba phai sha ka jingshngaiñ jong ka bam ka dih. U la ong ba ka jingkylla suiñ bneng ka lah ban hiar bad pynthut ïa ka khaïi pateng. U Myntri u la ai jingmut ba hapdeng ka jingïadei jong ki ri dei ban kham pynleit jingmut ha ka jingshngaiñ jong ka bam ka dih. Ki High Commissioner bad ki nongrah ktien syiem sha India na kumba 60 tylli ki ri ki la ïashim bynta ha ka jingïalang. Had a lockdown in 2020. Probably some of the countries who were most concerned were our immediate neighbors and countries of the Gulf, because countries of the Gulf were importing food from us on a daily basis. And we actually, even in the middle of the lockdown, assured them and delivered on that assurance that we would keep the food supply chain. Ka Myntri ka tnat